เลยพี่บารอกมีประเด็นสบายพี่ชกทุบกบอมาจากกระจันเมียชวนพาชกิคูบอดเป็นแน่เป็ดช่วยกันมาประกองสันเป็นหลักอุปประธานกษัตริย์ BJP กิมาเตรกัมนักบัญชาการ election ฮามิกลายเป็นหลักกับ VPP กิมาเตรกัมกุลาปันวันรักจึงกลากระเจลาเป็นลองจุดไว้กระปังกินในลำยำนักบัญชาการ election ชาเกยิงดอร์บาร์เท่าอันบัดลาดับเป็นเบ็ดเป็นเบียงเนี่ยปารอกิจงดันกัมนักบัญชาการ election ฮัตทริปุราและชาเอ็กซ์นีกิคูบอร์กิแบบเนี้ยอุปประธานกษัตริย์ BJP อุจากัดประกาศนาดาเนี่ยกษัตริย์อุลาปลัดยากมาเตรกัมนักบัญชาการ election เชิงดอร์บาร์เท่าอันฮักบาลายดอนลังกิเหตุนองยาลำกันนิกษัตริย์ฮับไอจึงเครนกจึงยาลังอุนาดาอุลาองกจึงเป็นคลันยากจลากมุดอุโมดีนักบัญชาการ Meghalaya Hakaba ulah benrap baka jela ka long ka beriu spa ka rep ka riang bat kumju ka jenglong tenrai kat kum ka matrekam ka BJP ka lakular banwan ra ka special task force apo ka jeng khmi do nong bishar bala shong that jong ka Supreme Court na ka banta banto okit binia ya baro ki mukot duma ki bedai ba ka jeng bamsam ka tulok pension na ka banta ki riu temen bala shong that na ka kam sarkar ban pen kup bor ya ki riu ken thei panwan ra ki kam pen roi ka im lang sa lang kilat ajeng ya rap pisa ka balai hajar tingkah ka shisnam na ka benta ki nong rep ki bom don jaka rep ka jing mang pisa ka bahenri hajar ha ka shisnam na ka benta ki nong ri dok kha ka jing sam e ya artli ki LPG cylinder ki long gieng ki bahap hapo ka ujawala yojana special economic zones na ka benta ban pen kup bor ki samla bat ban seng ya shibon ki industry na ka benta ban plie lat ha ka yo kam yo jam bat kiwei. And strong Meghalaya is possible with strong BJP. If we want to go forward, we visualize Meghalaya as a mega Meghalaya. We have to think big. And for thinking big, we have to see to it that speed, scale and skill, all three has to be balanced and matched. And with this intention, we are trying to see Meghalaya. President ka Voice of the People Party uba Arden Miller Basarmot ne kasngi ula pelat ya kamatrikam ha ka balai don lang kinong ya lang kani ka seng ha sweet home guest house ka bahamoti negar Shillong kani ka seng kala kular ban wanra ka jengkala ka imlang sa alang ka yok ka kot ka senshar kadar bat ka jenglong tenrai jong ki brieu ban wanra ka jengbet jingbiang ki thop ki ba ka seng ka ha ban le ki kan thop ha ka ban penlong ka Meghalaya ka basngan bat ban kintiu ha ka yok ka kot ban wanra ka jing song sok song sngan ban wanra ka rukom trekam ka bakhuit bat ban pen klan ya ka jinglong trai ha ka khndo ka shiap bat ki wei ki mat trekam that Meghalaya shall be the state that is territorially secure and economically developed where poverty is eliminated. Number 2, that the state shall have strong and decisive leadership. Number 3, that peace and public security prevails that will ensure all-round development of the state. Number 4, that politics in the state is based on strong pillars of substantive democracy with essential features of rule of law, transparency, accountability, responsibility and equity. Ki kenhon na ka shilam trekam joka East Khasi Hills District Electoral Officer kala penlong ke jingyach keleng ki jaka joka district na ka bantaban plilat ki tu ki bamla shu ban wan thep vote kani ka long ka thong joka election commission na ka bantaban pintikna ba baro ki de ben yo thep vote kum ki temen ki kro ki bamla shu ban wan thep vote kila yo ekalat ban thep ki vote jonki lingba ka ki postal ballot hai East Khasi Hills par ha ki be ki district ka Khasi Giantia Church Leaders Forum ha kasngi baar kalap long junwai kerpang na kabenta ke election shakin dor bar thau an ha English Service Chapel kabadan ha khandailat
Archbishop Victor Lingdo ila peniat ya kini kejengelang kat bau Vice President Jong ke KJC LF Bishop Pioli Lingdo ula ai jingkren. Hapa penpau hakila patai kubor. Bishop Lingdo ula penpau ke jing sngo benyau halor ke jing pendon kam dak pisah kini ke election. Ula ong baki kertong bat ki seng sign pertai kila ong. Balong ke babakla pendon kam dak pisah kini ke election hendrei kalong pat ke besngo si pat bakila le persya halor ke te ke jingkam jongki. We all know and we all say, everybody says that the use of money power is wrong. We say that on the one hand, and especially the candidates, the political parties, they say that on the one hand, and on the other hand, they do exactly the opposite. So this is what is wrong, this is what is sinful. Hadian baka BJP keladapan pelat ya kamat rekam jongka uker tong keseng ulas mai man penurlong ya paro ki jengkulat lada wan ha kabor uker tong keseng na North Mai constituency uba David Khasi ulaong balada usha ajit un itu lut ya paro ki long yeng ki baduk bat un mangshi klor tingka na skim MLA ban khmi ya kabha kamiat jongki shu lakula ru kumjo do kertong na South Shillong uba san bor shulai ubla ong ba ki pat ba menta kila pai phang bat so ngo ya kamat karoi kapat jong ka BJP hapo ka jingelam jong un Narendra Modi. They understand and they start supporting the BJP. My first appeal is to identify the poor of the poor family, and then from the MLA scheme, out of 2 crore, 1 crore will go to those registered family. That financial assistance will reach to them every month for 5 years. Now, last 10 years, the people of Meghalaya state, especially, they have realized that all those political propaganda are not true. They have really appreciated, especially our brother and sister from the Christian faith. Now they understand and they start supporting the BJP, believe the BJP and accepted the BJP. Ka election commission keladapan pinbit pinbiang yang baru ke jengdan kam nak bentak ke election changin dorbar tauan Hajupura ka banlong la sha ke sngi. Ka kin hun ke nong pengiat ke jeng thap vote rengkat kitar kelas dang ban lech sha ke jaka thap vote. Kidan hadu lai hajar lai spa arpu prateli ke jaka thap vote Hajupura. Kat bai ke nusip jongki art spa san pukandai ngot ki kertong on sarai ling baki arpu pra lak ngot ki nong thap vote. Ki election commission kala pha ai kin hon ki tanat sipai sha baro ki te ki jaka thap vote ban khmi e ke jingya I bet ya ringti ki nong song snong jong ka Tripura kala sakhi ke jing panlong ki rally baper ringkat ka surput surtem baharu kombat ke jing lap na ka we ke yesh ka we pat bon na kinong yalam bapau khmat kila le yo kajat shakan ke jela na ka bentaban panlong ya ke jing lap election na ka benta ki kertong jongki kajing thap vote na ka benta ki rio photeli ki seat shakaying dorbar thau an ke jela Tripura kan long la shay ke sngi ka por nyo bije min step bat kan kut hadu ka por sau bije janmit kajing nyo vote kan long ha ka arterik ulber haringkat ka jela Meghalaya bat Nagaland. Mentapan ini petnya ke jumlong jaman ke sibneng hasilong ke jingshit kalong khat nyo degree Celsius ke jing kriat kalong nyo point san degree Celsius ke jing ngem ka ho hau kalong san pusau na ke shispa min sta pa nyo pun na ke shispa janmet ke sun beneng kan rang pat kan ron ke jing kal o hakikat tu kan ni ke jaka sai sisien pat ngi pen kan mau phi ni ke khubor jangi phila ban pe ka ju hi ke por ka YouTube channel bat ru phila ban pe ke khubor ban laksni ke Facebook Twitter but Instagram jagati news shilong Shaban poi shabukut jang thuk kubor kin pe biang se sien kemat bekong san. Pelaju Presiden keseng BJP kemat terekam na kebentak ke election ha Meghalaya. Pelaj ke VPP kemat terekam kular ban wanra ke jengkelaha ke jela. Penlong jendwai kerpang kinong yalam niam na kebentak ke election sya ke ing dorbar tauan.
batla da pinbet pinbiang ya baro ki jundran kam na kabenta ke election Tripura la shaik sngi ti perlok tu la poisa bukut jang ka tu kubor jing meta ke janmien hadu mi disem biang pila shaik sngi ku play pi baro क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और कंपनी दोनों से बात कर ली, कोई सुन नहीं रहा। क्या करूं, कहां जाऊं? विजय, कहीं आना जाना नहीं, अब सब कुछ डिजिटल हो गया है।